Hakan opai sngi jang ka pratarik naitung ar hajar arpun riu ka Khasi Students Union North Khasi Hills District. Haka jingalam jang samla Ferdinand Kharkamni President kalawan ban a yaki jingmut jang ka shaka sorkar jela bakade ban penkendri ano yaka anti infiltration check gate na bernihat shaka jaka kabadon ka facilitation center ka baha omling ribhoy district. Ya kajing ajing mut ka KSU kala yo ban phalan ba kajing yalang bala khot da ka commissioners and secretary na katnat jingo ka ka jilla ka kong RM kurba kabala long ha conference hall secretariat kata hadian baka seng kala misha khmat ban pan paw ya kajing persha ka bajur halor kajing pen kala food court ka sorkar ya ka facilitation center habai kran chikinong thok khubor uba Ferdinand Kharkamni ula pentip ba ka commissioner secretary kala kular ban penlong ka jing jurep ya ka facilitation center but bakan sa airu ya ka detail project report shaka seng hadian ka jing jurep ha ka baya dei baka jing shna ya ka food court naror kata ulo ongru baka seng ka dawa badi ban pensange shwa ya ka jing pentre ya ka food court haba ka jing akran kadang ya chakmat bat kadoru baka jing kwa ka seng kalong baka sorkar jela ka de ban pentre kam shwa ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act. Meeting with the tourism department. Tourism department, commissioner secretary, joint secretary, but tourist officer, kunjung nampo department nampo DC deputy commissioner office of DC, boleh boy, interlang nampo transport department, home political, kunjung nampo police department boleh boy, layak penyiapan baik, katkum ka hangi kadai halor ka jimbi joka taka jaka aibam dan ka food court hapo ka jaka wasna ya ka kepada kata ka entry point ke bangila thum chwa bad kum lane kum ka facilitation center kadai nang liang jugi habang yu i hadin yang ka structure ni solengo ba jimut joka tu menchwa kadai ka apoi trek benai nopra arjar apo lasam menteri ya kane kata ka facilitation center dari kepususi kalau ba hadin kalai panai kawan no ka covid tu te naliang jong ka tak bor ka health department masim kan te hadin makasih ka health department la punya kumba asnam tam ye te hadin kata ka health department la phai yang ya ka jaka jaka district administrative te hadin kata ka district administrative nomor bakadon ka kum jimatai mene baka tourism department kadon la kata ka jaka te nomor ba mushwa kila isra e kata jaka man kalau ngajaka ka bangi nak liang juga sengru ni ngim sultan nomor bagi lamut lakmu baka jingsna joka kadon untuk te hendai nak liang ka tourism department pat kadon ka jingtmu joka ini kisdam ta ini benai ba menta masna kelai ka food dari ka jingne jongi ka sentiment jongi kalau baka kata nomor ya ka jimut jingtmu jongi ka dehi ban pumi ya kata facilitation center ani ka entry point dan ka checking point te haji keduk mentaski ibu sibun tadi jikali halor kita ki aku apply di masange no babale kim stang resume biang no ya ketu kajaka nomor municipal action ka health department nomor covid dan ingin on state of emergency dari menta bakal alai nadu apply afsau afsan beli ba ka department kamshim biang ban pia di kane hadai la pendi mene ba kadon kamase ba ka shaweng ni terki ka kum ka file case jom kawin bro renga ngapat ngong ba kamdi ka file case jom to bro bolor bade ba ka facilitation center renga ai jemut ba ka itu jaka kebodon beli nadu muswa aku apply pipsna ka information center dan ka tourism information center kemudian ba structure la do lupa tu de haju upor gidan ka infiltration gate hang te hapo bordi buat la PE ba ka jibat kali yang te ka de bi asok national highway kebolong bi ain margi ida kam kadon kalin lajok ban bat inu kali ban light kadon ka jingthang kali te kum kata ngi ai jimut babali kata infection gate budan borni pemara no ane po umlik baka jaka ka belum bahe bat ka ban ye ban le ya ka checking ru kalong ka ba biang te kita di kijing ai jimut
bat naliang jongki ki labu ya kan jing ai jumut cuki bat kumbangi la yang nadu pastak hadu manta ba ngim padio ban yoi ya kini ki entry point kum ka infiltration department kan bu amtai kan labor department kan bu amtai kum ju ka tourism information center jo ka tourism department kan don amtai te ngim ban se ba thang shwai kan ne ka chaka ai bam ne ka food court te haju por ni bu ban kin sadon ki por bangi hap lech sate ban yo ya ka proper detail project report bangi sothu number ba kum mane hapo committee ki ong ba kamdei ka food court ring yo I ka drawing pat ka tho ang tu shai ba ka tho ka food court te nakaliang jong I madam RM ko ba ila pen pau pat ila pusko ba in sara ya ka proper DPR penora syangi badaliang jong ru in sesem ni sim ini kot isla pat ka kot isla pat kunjuru ba ni sekendu pat sya u chief minister ba ngin bu ikijikali ba kita ki department di ban mi hangtai kalau serius ni the government ban persedang no ya ka MRSC nambar ngisupu ba napo ka MHA kalau positif ba kania iskamat makane kadi ka MRSC Megliar Safety Security Act aja kandeu kadi ka kamram chungi kinong susnong dan jaga sarkar makasna ni ki an bante lakam ya kibru wan nama nada kidei students ni haptip kecing ka data joki nada kidei ki officer ki wan nabar banyo transfer hangde ni haptip ru ba kinong tray laborer ki wan tray hangne la kidei DM ki babiak ban tray hangne tetang kita hai Kerja kelus bi kan utli kita ki dukaan kira nak kan ke area jong tu cakap bat kindon em kita ki infiltration point how to pare nalwa kini ki food court ka jaka kumbala panchai kadon 4,000 square feet ka bangyo menshwa napo ka transport department haus nam arjak nai kadi ka jaka ka belong bir lani ka barin land baumdon ke jingshna am tu por te namar bangimyo ay ka khat khandai meri ka khasan ekar ka jaka panlong ka entry point te da ka balong kerki ba nilalek ben spek ek te jaka haus nam arjak khandai bat ke jingsudan jungi galong ka transport department ka kloi ban ai saka department ka ban pet ya ka emergency entry point bat hangta ni sotho ba ka area habe dikran hantai di total area ka don 4,000 square feet te 4,000 square feet ka tourism department kalashim ya ka hatway haja square feet bat kamut ka basa jokane ka desa kumba khanyo hajar ei te hendrai ngabu jikli balada kata hatway hajar ka desa shan em bakashim ka tourism department ban snai ya ka structure maku mengira le page di side kalong palat ban ya ka hatway hajar jongka jiksna te ka jumut hangne lada ka 4,000 lala yishim no hatway hajar khambun te subu kata ka checking kali ban wan room ka kali ban mi ka kali kalong ka bae ban peniat ya ka entry point ka jungi bat haju upon nakata ka apa prahajar la shim no kharbi hajar kamsa sa khanyo hajar henry sotu ba ita ijaka ibadon di batam kidei kila long kho umur khambun ijaka nginamla ban penokam bhashu lalong bun shurut te kata diga kabagi like barki te isuran bo Kasuran labor department kan bu ya ka registration joka bat kumju ka cafeteria ka belong Henry ka assurance kalong ba kat menta ingin pendap saya ya ka site inspection ban pen ba kata ka jaka apra square feet ka don DM kata kharwe hajar ba pen trekam ya te structure ka don DM bat haju upor ban pen ba kiwi department kide belong willing berwan hangne pada din kata kat menta na liang jongi hakne ka meeting ina ong ban khang swai ne food court ani kata ka jaka ai ba